Tubor ka Batesi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka net foodish ordar mapi minwan ra mangi hakrdob ying jongpi Presiden Barim Jong ke FKJGP Maulai Circle uba marbo dekhar ula dawa naga sorkar jela badai ban wengno ya ke Martin napa upur usam Jong ke Maulai bad baga sorkar kadai ruban penkhoi lut pelanya baro ki jabok jaban ki balang ha Martin limkumta ula berngam ba unlet mudui da ke public interest litigation syaying bishar ulo ongru baga sorkar kalawan ra yagi projek ki bapher ke jela kabada ki kelur tengka Hanrai kamsyam ladan tangka weiru ke projek ke bakin perkhat ya ke Martin kenang bagi pait nong song senong jong ke Maulai kin laj na ke jing sma yutung. Uni unong elam barim ke seng FKJ GP ula ong ba ke Martin kaladon nado usnem khat kendai spa lai pupra Hanrai hado mentaru ke sorkar kam perkhat AA ban nakapor syakapor kila pensngau ya ke mat syaka sorkar kabala poy uput hado baki nong Maulai ki hapan pensange lut ya barok ki kali kit nyut na keleng ke sor shelong bat amsyam la sya yaki ban let the jabo sya Martin Hanrai namar ka jingkular jong ke sorkar hakato kapor ki pajba ke Maulai kila pentandano ya ke jingyaki Hanrai menta ula ong baka sorkar kalale menti penban da kabawan kit sendon yiki jabo na sor jawai ban wan the sya Martin kabadan ha Maulai ba balai ka sorkar hadu menta hapo East Castles Shillong Kamdon ka dumping ground ba ngai iru ba kani ka sorkar kani ka MDE government ngai ba ki project ki bun ba nakaliang kani ka sorkar ki project surok angte po opo Shillong ki project surok sya jowai ki project surok sya boy mo ki bypass ki beper ki 4 lane ki bun ba ki spak plur ba kala banwan ra tingis mo lengok ken kum ki nongelam ba balai pan ya ka Martin umdan project ngai ba ka sorkar jela ka syuan ra project hapo Martin ka lombe tangki kosmetik project ki basu pen ba bari utang na jerong ban sushna tang ita ikenro ban sushna ta ita yenga lani ban sushna ban susyang tang ita isurok lani ban kier ya katu ka entrance nang tu banum tu kini ki jabo jaban ya por slap kumenta ki por kini semua mengo ada kata ba balai ka sorkar hadu menta kamla banwanra ya kini ke project ngai ba kani ka Martin ru nadu khat khnai spa lai pupra kaladon nadu shwa ka independence mo nadu shwa ban yo ya ka statehood Meghalaya ka jungi te jing sisa lade banwanra project shwa ya kini ken ban ya kibai pat ki project khanang bu pat ba unlat na ka jingpang khanang bu pat ba jungi unlat na ka jing ringmen sim na kani ka LRB khanang ba ngi ki pat ba ngin yo ringmen sim da ka bakhut no nang ni shakhmat bang ijui ba ka sorkar ro ka jo kapor ngakwa ban kran hang ni ka syai ba man ka environment di ngai ichi minister ki minister mo nakaliang ka office jong ka sorkar ki let ban thung ding man kapor nga sukwa ban penpaung ni kwa ban ong ba hagasni environment di ko sorkar hagasni environment di ko sorkar ngakwa ba pinthung no do ma nong rim na ka banta ka Martin ka ban bu pat hakiwei pat ki jaka om de sho tang Maulai namar Maulai kamla ban kit shu kani ka Martin tang smu thu ba ngiru ngisnu shongs ear ki pat ba nong shonong te po moyong hapo modun ki baya ling ba ka tu ka Martin na dien na po lintirim na po Maulai nong kwar kajing japo kajing sma utung kapla ijli hadu kata ta bat ngismu tiang mentaru bat ngisusu ap balano ka thi ka Martin kan bethai kumangila i hakisnam ki paman shima ka bathai ka tu kro ka ban shadien bat dan bok ba ka bathai ka ki por lai baji sobuji mustem lada ka bathai ki por mensngi lani menstem ki por sobuji sheneng ka e banja la bandu ai ki jingem jong ki beri ki jongi te ai ba sorkar kan kit kli hi habi de gini e berkhot bat tangani kwa ba hado mentai nga kwa ban penpau pi ba nakaliang ka jongi hi ngidang yai persya habide bakan ka Martin bak ngi kwa bak sorkar kan wengno habide bakan Martin bakan penkhut no habide bakati ka jabo jaban ka badan hangthi kidon arjat mo ki biodegradable bak ki biodegradable kita ki bolong organic bak kita ki bomlong organic lesi ngilaban segregate no kan lesi langidon kini ki waste management mo ngilaban ai kam ai jam ki khun samla ki jungi ban ka shnong Maulai ngilaban set up ki cottage industry mo
ki biodegradable ki long kum ki organic mo ki bala ban decompose ki bala bangin snasbo na kata mo ki nyut ki bawan mi na kini ki kitchen waste kum ki do ki jur ki nyut nak per mo ngila ban decompose ya ki ngila ban pen kelas bo mo de kum juru awai de ba biodegradable pat ki bawan kum ki plastik ki rot bat ki bai mo ki bamla ban decompose ya ki te hang ni kapor nga sukwa ban kerpat ek sarkar tole ai no nakamenta kan ni kamarten ko sarkar snobha wengno e kan ni kamarten namar ba ki pat ba ki jongi ngimla sa shu habidei bat kani ka isu marten namar kalawara plat ke jingjaban kalawara plat ke jingsma utung bat kabala pelong ijili hadu kata ta khamtam kini ki por menta por slap ki jabo ki ba mi naka ki jakhlia ki ba mi naka ni ka marten ki nyut ki ba bread ki ba per ki district khamtam ki hospital kumjo kan penlet penban sekini ki telong ki bodon hagini ki snom ki ba marjan ki bujungi te hakju kopor ngasu kwa ban kenturu ba kino hikmat jungi snoba badai ban simkhia badai ba kani ke isu marten nomor ba kimdai ban susngap lese kani ke isu marten kamdai su kadai ka barim re kamdai su ke isu ko batmai re kala dai ke isu ko barem ba te lese ngasu kwa ban kentu mo ba kino hikmat jungi ba kimdai ban sngap badai ba kani ke isu marten lese kin syukuran tang hakilat pathai kubor bakin syukurlong tang ki jingpen mi haki kot kubor lani ban long tang kita ki paper tigers na kalang jungi ngim kwa syu ban long kumta bad ha ju ko poru ngim kwa ba kinomo khmat jungi ba kin kren tang lada kani ka isu marten kami mo kin kren lani kin su ai tang haki kot kubor lani da kalaja ni isu marten pat kin snap no mo masmo ba kinomo khmat ki jungi ki deban simkhia be de kan ne kumbangi simkhia kum ki seng balang na kapor mo ki nong tremon sobha mo ki aktivis ki baper ngai i ki bal simkhia gani ka seng samla malai pulun mo na kaliang ka jungiru ado ki por ki bom shwa kwa man pa huni bangila simkhia bat hadu mentangi persajur habide bat kani ka jingbret nyut jongki patbang sor nang tei bat kumjuru na ki district ki baper ki balawan berat nyut mentah ang tepo kamarten teng sobodong ba kadai ka benta jongki nom hikmat kide bentawa na ko sarkar mo kide ban kran ki assembly balikin susngap namar imat ba lese kimla ban kran ne imat kimla ban yakhuni kani issue ne teng sobodong ba kinom hikmat kejungi kimdai ban kret lani kimdai ban tim la de gidon kam ngin ya ban ya kran ne kani ka marten lani bengin ya le ba sarkar khanang ba kajing e jongpat ba kajing semang tung lani kita ki jingpang ki ba pher ki ba khre ban mi nang thin na po ka marten lese mentaru ngimla ban tip mo ba jingpang ki ba pher kala rb kala mi nang tu na po ka marten lese kala penpang ki beri kujungi ngim tip mo kitu ki shnong ki ba marjan na mau yong na nong kwar kanungot ki beri yang tu ki lese ki ban yo ya ka jingpang tv mo lesi namar ba kajing pang tv hi kadai na kajing lesi na kajing berat pathar jung ki jaban de lesi ngimtip ya kata kanungut kanus pa angut ki belayo pang tv na kani ka jingdon jung ni ka marten nang the de na kaliang kajungi na kaliang kajungaru ngan sa treshtom habidai bagande ngin sai let kendo ya kibor ki badi khmi habidai bagande ka marten bat kumjuru lada ka sorka kamla le na kaliang kajungaru ngalong bokloi bangan file na ka PLL mo syakakut lani ngan lei no na kunta kali ka marten namar ba ngas muthu ba ki pat ba ki jungi kila thaj ba kila nya sha habide ba kani ka marten nang the ngas posun ai sha habide ba kani ka issue gan